ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kat bandang mi kisngi bat kisnem kipat ba nong shong shnong hagani ga jilla klanang phai khmat ban shna ye ki jaka shongkai bat ban pin itnat ye ki jaka jungok kai perthei ki belong kum kilat ai kam ai jam ye ki samla kuwi ni ki jaka jungok kai perthei ki belong shupli thamai ki dik tip kerteng kum ga meredu jungle camp ka bran ha ka shnong pingker si ka shnong ka bahap hapok ka khaput jong ka Assam bat ka Meghalaya border ya kini ka jaka jungok kai perthei ke belong trai de ukul shi kathar lala ban snapin itnat de ka jinge trai lang jingi khun samla jong kani ka shnong ki ba angnut ban kintiu yi kam jungok kai perthei ha kani ka than ya kini ka jaka jungok kai perthei lapli pat ba du father kemen lang nongrum ubdiu assistant parish priest jong ka birni hat parish ubal aye ka jingkur kuker do khnang ba kani ka jaka jungok kai perthei ka nangla ban kring khambun yi ki nong jungok kai ki ba napo ka jila ba na shabar jong ka jila kaneka jing banga pli ya kaneka mirdu jungkol kem kapenlong yang apa kaperthai menta kalong kade kaperthai kapa katu kam katu jam nantanga ngalade punsin banga apply hakiwi ki kam sarkar la ne hakiwi ki kam company ero long kalong yang ba kam sesok kan yang telong ngaperkhat ba ban ya ka ba ap ya kata ka kam sarkar lane ba ka kam jung kiwe long na perkhat ba ngan sedang hino da ka kam lade tenga ngadon ke ni ka jaka bala ai bentai mi pahi la te medaka ka ba ristar ero ngai ristar da ka teng jongahi long ban ya supen like kaya ke ni ka jaka puta long ngasusna no community kenja jaka jungok kai prima te kumta he nanta long ngaro we de we khna ba bom don lupa ka pisa ka tingkan aduk ki port mi pa telong kumtanga don ki ba don ba yarap yanga galiang ka pisa tingka antanga nga sim lun hero na ka IVCS amar nga ngaladero nga don member ka IVCS hi telong usar irong ki kloy king ban yarap yanga antaki ai jingmut yanga ba ka bhaba pi snah kum kini ki kenja business mo lunga stang la deh business hi te long akhir ting chunga te le kosi kathar hi le traishnong hane pongkersi Ribhoi district da khaba po jongka jirang CNRD block ta na anda kaneka jimpli jong kaneka chaka jong kai ke jonga bakerting merdu jongkol kem kata kalong kamde na kabenta banyak jing mentoi nga simet mo tela da ngapli hakum kaneka chaka kalong ngala keng ban aikam ya ki brushnong ro kum ban pen khoi kani ki jaka nanta ban set ban tiu te hadu kata kim danang re kinung ki bru lokal sane kim nang re ban set te ban se hinga ha ban ra ki bru ba kham experience ban set ban tiu te nanta ki kam jung na ka benta ki brushnong kinyo hangne kalong nak benta ban ti surok nak benta ban pen khoi nak benta ban snaying kumne ter ngi aikam king baro ngi aikam bai tang ya ki brushnong kadika kerting jong kalum mo hakan ka jakai kane kalum hi kadika lum jong ka mirdu na du men swangi khot be tang mirdu te kane ka jing sisa kane ka pungker ro men swa kampat don pungker ki thu be dang ki bru mirdu mo ki bru snow mirdu ki ong te henry menta hadin da ngila yo kata ka jingnang ji start ki bru gila don ke banang ba start long ngila ayu keng la pen kala no ka ting snow dan adu men swa amod khanang ba kamnom ja ya kane ka snong ka barim kana ka kerteng ka barim ngabu khanang mirdu jongkol kem te kane ka mirdu jongkol kem long kila ngila pen kre kane ka ten se mo te ka don kane ka ten ro ngibu ala ka jong ka dor hi itu kiba don ketika hati ka area atau ka khamrem te kane ka area hakum ka area madan kum tu ngi ai kham ayu ke khamrit ke
entah te pi kiba sngap ya kaneka khubor lane pi kiba la yo ya kaneka khubor kapat ya pi la dadi ba pi sngotenat telung pi la kita la aduk mentak sngi ngala pli pai ba aduk mentak sngi te pi la ban wan experience kaneka jaka